Menteri Rang Bakdu jong kari Pakistan Shehbaz Sharif pulakam ha kasengi balang ba kano kajing persang ban pensange ya kajing to jong ka cha Pakistan kalong ka ba penken ya ka sekolah jong ka Indus Watatiati bat panse kendu da kajing kentho ka batang haba ajing kren ha ka wei ka jing yalang ha Islamabad Shehbaz Sharif ulong Nongshun la ban kini watang shidrop ru ka na ka Pakistan ulaong phila berngem ban pensange ya ka jongi lada phi persang ya kani ka jingle ka Pakistan kan sasiu kaliang ye phi da kanong ka ba phin la ban klet satya PM Shehbaz ula banjur ba ka ka dai kalat jing na ka banta ka Pakistan bat anamdon kano ka jing ye penbet halor ka hop jongkeri katkum ki jing yete kular jong kiri ka parthai hadin ka jing sha thombor jong ki leno ha pahalgam ha ubnai risau kabala penyap ya arphun rimut kibreu ka India ha ka ba pendon kam ya ka hok jong ka kumkari ka bas syarhi katkum ki an jong ka parthai kalabu ya ka jing yete kular ha ki Indus ha ka jing sakut hadu ba ka Pakistan kan kentaj da ka bangej bat klemla ban penkala ya ka jing kersan jong ka या की कामले नो की भैया लंबा की पूट बताना चाहता हूँ आज दुश्मन को कि अगर तुम हमारा पानी बंद करने की धमकी देते हो तो ये बात जहन में रखना कि पाकिस्तान की एक बूंद भी तुम पाकिस्तान से छीन नहीं सकते। उस खुदाए बुजुर्गों बरतर की कसम है कि अगर तुमने ये हरकत की तो दोबारा तुम्हें वो सबक सिखाएंगे कि तुम कानों को हाथ लगाओगे पाकिस्तान का तुम कभी भी